Kublaya pibaro kiba jupet ya kane ke channel. Kajing ya kan at hapdeng ka seng hito bat ki pulit jong ka jela hadu ba ki pulit kila kawang da ka bomb stone grenade ya ki tkot jong ka seng hito. Kabas ngeu lengo pat kalong balai ki pulit ki bret ya ka bomb stone grenade hapo dukan sha. Hapo dukan don bun ki bru badi sha harengkat bat ki kentai ba armet badi sha lang ka dukan. वो लाठी चार्ज हो गया भाई।